Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kajing karoi jong ki petwir nakari Bangladesh hapok ka raj amjong kabahap hapok kajing pet jing kmi jong usim ka hima khairim kala pelong ya ki seng phalang na Ribhoi district ki bakanthum ya ka HYC ka MPUF bat ka MPSO ban lejureb ikishnong bala buhai shnong daki khar Bangladesh hakashnong amdu bighat bat hakashnong panbari katkum kajing athu jong ki nong yalam jong ka raj amjong kini ki petwir nakari Bangladesh Kidai ki balawan buhai shnong na do usnem 6,000 khnai span rupulai kum kinong petwir bala ai borda usim ka hima khairim hakawai ka jaka begin shong begin sa hakawai ka refugee colony Henry kat banang mi kisngi bat kisnem ka jing kharoi kala nangkiu na uwei usnem sha uwei pan hakabala mi menta sakawai ka shnong kabala tip kum ka panbari bala shong bala sa da kini ki petwir klem kanu ka jing yo jing bin nakaraj ni nakahima. Kini kinong yalam jong karan, kilay thuru, bahau snem 6,000 khandai span rupulai, kini ki petwir kidang don tangkum ba saw poteli ki tenum yeng. Henry menta, hagani ka refugee colony, hajan gashnong amdu bighan, kila karoi hadu shispa teli ki tenum yeng. Barkawai par gashnong kabarang mi thamai, kadai gashnong panbari. Hakaba kidon hadu khatsan teli ki yeng, bala shushong bian, klem ka jingbet nakador bar shnong, karaj, Kahima bat naka district council. Nakaliang jonggara jongi na amjong de dapat nila pasan bat ki rangmasinang sekretari sinang de hatu medang nila claim tip ere nadu gasnem khanespa kat khanespa Rupulai, lekilayo kapata na usim buat ki porbatung karang masunang temai, dengan amdip lekilayo kargaman penyo kasanat ne ka permission na usim, de hatu mendangin klaim yo singtip lagi, na nakat sunai sungai de ngiru omlapan aiporkin lagi de naga dustur ka jungi de kiru ki panle jur yangi de hatu menda ngiru melapan ai ya kajingwan jungi mata kasngi kalong halor ka bang yo ka kubor ka ba kadan ka jingat hung chairman hang ni hapo ka snong panbari ka ba syong kini refugee de menshua kumban supan kan mau haus nem arhajar arhuwe hau benai Julai Kaladon ka jingat hung rang ba shnong bat ka jing ai sanot nakalian jong usim khairim te halor kani ngsutanat banong ba usim khairim bat nakalian jong ka district council kila shimkhia bat kila pen do no lani cancel ya kani ka jing ai sanot ya urang ba shnong ba kerteng u normal male te ka bas nguleng pade hadin ka bangi khubor biang kalong ka ba kidon katuk ani kilong yeng ku ba khatsan long yeng Ibawan syong hang ni hapo kani kasnong panbari baki ong bakani ka refugee colony kiyo e ka epic na po Assam. Te kani ngibo ka jingkali hakmat ka hima hakmat jong ka district council bakumno ba kini kibriyo kiyo epic. Te sakaway ru ngikwa ka jing pensay nakaliang jong ka hima bat ka district council ru bakin pensay halor kani ka jing yo epic jong kini kibriyo ibawan syong hakani kasnong panbari. Te kat kum kajingi jungi ka bangiwan menta kasngi ni iba kini ki khatsan long yeng kilayo e ka epic na po Assam ti ka jingkili ru ngibo sya kaliang jong ka Assam ka ba hakano kanong rem bakiyo e kani ka epic na po Assam namar ka jaka ka di hapo Meghalaya ka ba ka epic jong ki pada ka di na po Assam te tangkat ni ngi ko kini ki jing pensay bakin pensay hilor kani kimat lor kani ka pata kiyo kumnoru kani ru ngimdan jingtip namar kani ka right ru kamdan jingtip halor kani ka jingyo pata jong kini gibri ki bosyong hang ni namar ki wan hang ni kum kita ki refugee colony haus nam siajar khandai span rupulai
hakanu kadur ba hakanu karkom baki yo ikan niru ba kat baki yo ikan takapata hakani kasinong ikan niru ngi dan kami kecik pensai hadin bangila ya wan poi kumne hakane ka jaka hakane ka sinong ngilap ba kidon kiwai pat ki jai benreu ki ba ngila panong ba kim ki kila ban namdai ki nongsong snong jongka ri India lane ki nongsong snong ki ba la wanra da ki breu jongka sarkar mensua ki snam kat kanai spa andrupulai hoi te hadin ba ngilayo ban tokit ba te ngilalap ba sauphot li ki ying ki longyeng lani ki family ki de ki balayo pata nausim ka hima khairim te henry ka pasul ngo kalong ba hadin jong kita ki sauphot li ki ying ngiyo jing tip ba ladang plus sisu lane ladang mi sisu ki wei pat ki longyeng ki ba ngim tip kita ki mi na ei bat ki wana ei bat nangno ki layo pata lani ki ladan lani kimpat don ya ka pata bat ka pasul ngo sisu ko balong ikong mane ba kini ki breu ki song kisa haka jaka haka Temri boy haka jela Meghalaya henry ki yo pat ya ka epic naka jela Asam ka penso ting yang i kum ki seng balang lane kum ki nong song snong jong ka Temri boy bat khamta mi ki nong snong jong ka ni jaka kalong ba kum balong menta ka sarkar haka kala ka bar ka dongdon ka jingya karen ber ka sarkar Asam na ka benta ban penbek tikena ya purusam u ba tikena te ka ba ma kalong ba yo le sei kenya kane ka sarkar Asam kan penan kam ling ba ki epic jong ki le sei ka sarkar Asam kala sim ka bu lane kala ban kelun ye ki jaka ki puta ki badai jongka Ribhoi district lani ki badai jongka jela Meghalaya ngim kuak baki jaka ki puta jangi ki badan keleng ka beri unyu trap lani keleng ka jela ka jangi ba kin sadang du lani ki sedang lut kat ba dang mi ki sngi lengba ka jingdon jongka to ka ni ki nong sim kabu ki ba mi syakmat le se ki ba kam ya lade ba ki de kita kinong yata ya ka hima badai kinong yata le se ya ka snong ka thau lani ya ka no ka kin lani ka no ka benta Ari tema ki ban sim ya kata ki ban sim ya kata ka lat lane bakin ya kata ka kabu bakin ayai yakini jaka lailan saki we pat ki breu lane saki we pat ki barjala le singila banong kumta ngidawa naka hima ngidawa naka district council ba kide ban pensai hakabi de bat ka jingyo pata ka jongki hakabi de bat ka jingyo ka epic ka lani ka electoral roll jong kini ki khat santli ki longyeng hapo ka ka snong ka badai takana ka ju ka snong ka badai na ka ju ka jaka ne ki yo pat ya ka epic na ka jela Asam tinaka liang jongi le singin saya penkret ang nesmat bangin saya tikpan ni jing pensai hakabi halor bidi bat kini sya ka district council lani wat sya ka office jong usim ka hima khaidem te ngiwan hang ni da ka jing sokya ka mensem mat kunjuk ka jing solongo ba masun poy ka na snong kat bangi syong ka bangi bu ka jing kli na kini ki naka right lembang kini ki right jo amjong bang yo ka jing tep ngilong ba kini ki nong song snong hang ni ki ba ai ki bon song no dus nem kat ndai spa ndu fulai ba ki yo kita ki pata jong ki ba ki pen i ngi ba kata ka pata ka ba yo long baru sim khairim te ni nakal yang seng ni sokya jor edu kata ba hakano korkom ba kini ki bro ki banabar ki bawan bonsa kimde ki bro ki ba ki ru jungiru tama ki de ki bro banabar ki nabar jong kari ki bar Iwan haduk kiyo ya ka pata ba diyo song besar sendan kimut kumno ki kwa ba ya kene ka jaka ba ki kwa ba kin sim sendan ya kene ka jaka jong beri kasih jungi kimut ban keni ya ka try jaka jong ngi kasih te kaner ka song kaner ka bu ka we ka jing mai ngi kasih ba abakum kane ka sedang syakar kuam ba kiwan ki bro ki nabar ki sedang menyo ik epik na Asam kumbalaban na i suisi ngi ki perlok ba kiyo ka ka voter ID na longban Asam tama ka jaka bakisa kalong ka jaka jong gi kasih telong ke kana kalong bangimla ban pediang na kalyang kaseng ba kum kana ngi kwa ba persai kumalak ban sunalor ba ngi kwa ka ji persai na usim berkunjung dari council ru ba kan persai ngi ba kum no kibro na barkin wansa haka sinong kari bru no trap ngi ba kinyo e kata ka pata ka ba kinyo bensong mensa sunan chene berkunjung kibro bana Asam kiyo e kata ka epic kalong ka jing longo ka bajur ngi ba kum no kat kum ka right yang amjong kimdan kata ka jing tip ne kimdan kata ka jing tip ba kini kita khar ki bon na bar ki won song wan sa ang ni klem ka jing tip gonyo ki lesai kane ka don ke cylinder limba ki kini babat ikni ki khndo ki siap te ngimla ban ngimnom kan slam hang nem ta sin dei ka jing kwa jing kolom betang ka jing pensai na ka liang jong ka bisa konsil ne no sem ba kumno kan ja kum ne habakat karai umjong ka don hang le ban pek mi
ba kam tip ye khenjat ro ba kumno kiyo ya kata sunat kumno kiyo ya kata ka permission yoki bakin wan song wan sa hune klem ga jing tip ki te kan ner kolong ka bu jing mai ni te tang kata hi ngapa ban ai jing kren ba video pen sai akum ga jing kili ka jungi ha kan kam ta kasin jing wan jing